Shisi lanu plaju kho phler hi kato laban long hakapor bapi kiu dieng hakisha nakitana dieng lani habapi or hakijaka bakho ro khoram ya ka jing shatru lani bakho phler laju khot abrasion ha ka ktien phareng bun sien umju place nam haba kho phler tang ba ting khat kasnam kala ban mi khindian ki Jingkhoh phler kala ban long ba malu mala hinre da shu ye kum to kala ban long ka basniu lani infected ha ka ktien phareng bat ka kella long ka badon jingma te komnong in ai jing sumar baning kong na binta ka jing phler ka do Lada don ka jing alum brio baker tawia reki bamin saw pin sapryang yaki pin jai jai yo bamin saw pin shong haju yaka pet baha ka jing mong ka long kumno wat ki jaka bala phler pet lada ka jing mong ka jilio hashwa ban lei ei sadye ki kti jong phi da ka ba khot Bon sien ki jabo lani ki slater khong ki sno haka Jingkhoh phler. Saj bahaya ki jaka bamong daka kor batut. Shim ka jan khoj bat nyat ki jaka bamong bat sapin rekyang. Pila ban pendai malu mala ban rekyang. Ta daka detol ne ka savlon bat wat tap ya ka jaka bamong. Ie bet kumtu. Lada ka Jingkhoh phler ka place nam hadin baladap saj bu da ka jan khoj halor ka ta bat saknyot ya ka da dep nang ta ye biang kumto lechau doktor ubadon hajan lani ki riu rang ba kham shampang ban kili lada don kam ban ta antiseptic cream lani ka ban it ban tip company shapang ki dawai antiseptic phila ban pe ya ka video ka sinduk tiar sumar baning kong ka bamut ka first aid box da ka ktien phareng shwaba phenta ekino ki dawai antiseptic phidei ban pe shwa ka tarik jong ka dawai la ka danglong ne em snova ban kin ma ba ya ka tarik shna bat ka jing ne slam jong udawai la jushon haman ki dawai bati bat bata kalong ga badon kam banda pet pinya lada don jing adlani jing saw ka Jingkhoh phler ka do le yakendo doktor no mar la dei ka por bangin tip ka ei bangim dei ban le ha ka por ba phler ka do nado ki por hindai la jupindan kam da ushin rai kum ka dawai hari jongi la jutep Baushin rai ulong udawai ba. Hinrei kala ban long ba long shu ba khut lani ubalas niu. Kala ban long ru hakajaka bu jingsho ki wei de ki jingsho ki la kle lang baushin rai. Kani ka ban long ka bamin saw bat kala ban pin pang ru. Kan bhala dan nai pin don kam da ushin rai. Ngoba kan mau ka jing sumar baning kong ka de tang banja jing pang malumala. Ya le ban let watching mut bet na u doktor. Mentang in pai biang shakabaladam. Kumno ban ai jing sumar baning kong lada kho phler ka do. Pin jai ya ubrio bamin saw pin shong khop yaki. Pet benya bha ya ka jaka bamong. Saj bha yaki kti jong phi daka ba khoj. Saj ya ka jaka bamong daka khoj. Ban weng ya ki jing jaklia ni ki we ki jabo ki bala ban sno haka lada don ka jing place nam nyon jai da ka jan ba khoj ban pin sange ya ka jing mi snam wat tap ya ka jing mong ta kanu ka dawai ne antiseptic cream haka jaka ba mong kum bala betha da u doktor lada ka Jingkhoh phler ka adlani ka saw de ban le sha u doktor Kakam nakabenta jong phi.
Hakapor balik kai ki Khasi iparlok jong pi ka kho phler. Penle kumno ya keren ha bedeng ki parlok. Paje ak drama kumno penyale. Dalong ka bala ya ring film ba saya palem syangi. Pilaju ya ka ban it balaju pendon kam ru ya ka. Tangba kumno ka trekam. Wad penyak sepang kata ba sa palem ya kiwe. Pulih sepang ka jing sumar beningkong first aid. Long ki ba pikir, long ki bala krek.